Hak khubor perthai layathu ba kari North Korea kala Pynher Tyli ki missile sha ka dureu kapodon marjan bat ka Sea of Japan ka bala penmi jingsu khia hakiri ki ba marjan kum ka Japan bat ka South Korea. Kat kum ki jingatu kum bush Tyli ki missile la Pynher hakatai ka singi bat ki bor jingyada Jong ka Japan ki la penmi jingtip bat mi jing maham na ka benta ki nong song snong. Ka jingya perkhat ki ong ba kani ka jing Pynher missile ka jia hakapor ba ki sipai jong ka United States bat ka South Korea ki dang penlong ka jingya le kai jingya siat sipai ka batip kum ka Freedom Shield ka North Korea ka jukan no ba kini ka jingya le kai sipai ki dei ka jing maham persha ya ka ri jong ki hakapor badang jor ka jingya perkhat ka para nong yalam ka ri u Kim Jong Un kata ka Kim Yo Jong kala maham ya ka United States halor ki jingya le kai sipai bat kala ong ba kani kala ban penjur shushu ya ka jingya per jingmun hapadeng kiri Hakaju kapor kinong bishar perthai ki lakren ru halor kalat jingya kren diplomasi halor kalawai. Ki ong ba la don biang ka jingya lang hapdeng u Donald Trump bat u Kim Jong Un kala ban pli biang ya ka jingya kren ban wat la jingya snguthu jingmut hapdeng kiri. Kinong pej binia perthai ki ong ba ka jinglong jingman hakani ka than Asia kadang long ka bakia bat kiri baper ki dang pej ngor bha ya ka jingya kren bat ka jingya le kai shipai ha ki singi banwan. 영과 좋은 관계를 유지하고 있다. 그리고 김정은 위원장이 미국과 또 트럼프 대통령과의 대화를 원하는지에 대해 궁금하다. 그래서 제 의견을 물었습니다.